Ai kublai piki parok parajar baro ki baju sutran ban peji ki notis kwai ki ba per hakan ka channel nalari entertainment mentang pe som hai pi baro isya kan ka channel bar mentang klam de persleme pi mentang tong ini page no iya kan ka notis kwai ka ba thamai ka fishing competition ha ka ba sapnya ji kan ka fishing competition ndai ba bi sang riang ka jika ka dei ha mau sau dom supian kabahap hapo juga Southwest Kasih Hill District kene kapung karon hajan jong ka mesin light harud jong ka surok banlej na mokrwat sya nostoin bat an sapakwai habaro kipung bar katarik kadai ka karan tarik braikos arhajar penriu kata kamut kadai hakasni Independence Day jo mentaus nem arhajar penriu kapos dang kwai kadai kapor khandai step bat asperkut kapor sau steng jenmet berkedor juga tiket kwai kadai sia jar tangka sirwiang uwe kwai de menta prorowan ngine ped no yang price jong kane ka jing ya kop kwai do kha hang ne po mau sau dom supian uban yo ka price ka ban kong du un yo da ka pisa ka balong lai lak tangka na ka price ka baar kalong cilak na ka balai cilak na ka basau cilak na ka basam cilak na ka ban riu cilak na ka banyo cilak na ka ba pra cilak na ka ba khandai cilak na ka ba chipau cilak naka price ka ba kharwei ar pe wajar bat kumjuru naka price number ka ba khabar kalong chi pe wajar tangka tre te nalor kini ki price perlorawan kidang don ru sa ki consolation prize de menta tungine lecha ki consolation prize na ki consolation prize ki don hadu ka number ka balai peu te nadu ka number ka ban kong ka ba ar ka balai ter hadu ka balai peu ki consolation prize ki long lai hajar tangka kawe ka consolation prize nadu ka number way hadu ka bakut jong ka number ka balai peu kalong be lai hajar tangka but onsha banbu jaka yapi da udeng lane do se ha ka por khar baje sitesni haka khasau tere benai bapra arjar penriu but on I por tang sikenta but on di tiket por cibaje janmet but menta perlok tungin de page na kalau kidro tiki perlok ki baju sutanat banesi metana kalau kidro so bahasawan banesi metana kalau kidro hakte kasngi ka bade ka kasantarik benai bapra arjar penriu hangte hapo mau sau dom sopian te uban yo eka price ka banakong un yo da ka pisa ka balong lai lak tangka da ka price ka bar kolong silak na ka price ka balai silak na ka basau silak na ka basan silak na ka price ka banriu silak na ka banyo silak na ka ba price silak na ka ba khanda silak bat kumjuru na ka price number ka ba chpeu na ka ne kalau kidro kalong silak tangka bat kador jika tiket lo kidro kalong arspa tangka si tiket te prorawon ki price jong kalau kidro kilo ki ba hidra ki ba biang ba na ka bataju pi berkumjuru na ki price jong ka je ka khwai do kha kilo ki ba biang ma na ka bataju pi te parlok lawon ki parlok nong tit kilo kidro sama sawan bana si mata hak te kasngi but on phe do kha thamai biang sa siton haka chitarik bnai ba pra arjar punreu hak por step but kinong khwai ki de ban kungu ya ki volunteer but kumjuru ya ki senglong kami jong ka sinong balada pidon kano ka jing keli lane ka jing bomsai preng ju pis bahasa pun kini bar pun bala ai harum krang ma pin sai ba bar ba pisu ba ya ke ke ba pikrem sai te perlok rawon perlok nong titikal kidro lada pidang dai ki ba thamai ha kan ka channel ha ban subscribe kan ka channel kram pinom du ya ke we par ki notice khwai ki bangan sapen me ki badang don sadin te khule sibuni pi ngin se kendu pat bat pi ha ka we pat kan notice khwai ka ba thamai all the best and good lucks perlok rawan perlok no tiket lo kidro